Ka jingpluh ding kaba shyrkhei kaba la jia kynsan hynne ka step jong ka 9 tarik u Lber 2024, ha kaba artylli ki dukan ki la ingkhong bad ka la dpei lut khait. Kane ka jingjia ka la jia ha ka shnong Umsaw Nongkharai ha Ri Bhoi District. Artylli ki dukan, kawei kaba dei ka godown buh synsar buh sying jong i Kong Phlinda Shylla bad kawei pat ka dei ka dukan beauty parlour jong i Kong Sabina Lapang, ha kaba kine ki dukan ki la kylla dpei lut khait, ha kaba ka ding kaba shyrkhei ka la pyningkhong lut khait ïa ka ding kaba la klang bha, la lap nyngkong da ki nongshong shnong hi ha ka por kumba 5 duna ne 5 baje eiei. Hynrei la suba pat ba ka ding ka la klang lypa naduh ka por 3 shiteng ne 4 baje eiei mynstep. Hadien ka jinglap noh jong ki nongshong shnong bad kiba la ïakhun ban tem ïa ka ding, ïoh ba kan pur sa sha kiwei pat ki dukan kiba don ha syndah, bad dei ruh na ka jinglah ki briew shnong kiba la lah ban tem ïa kiwei pat ki dukan kiba don ha syndah kine ki artylli ki dukan kiba la lait na ki thylliej ding, bad hadien ka jingkloi ruh na ka liang ka Fire and Emergency Service na Nongpoh la lah ban pynlip noh ïa ka ding kaba la klang bha, hynrei artylli ki dukan pat ka ding ba shyrkhei ka la ïoh ban pynkylla dpei lut khait. Katkum ki jingïathuh na u trai bad ki nongshong dukan la ong ba ka jingduhnong ka la poi da ki lak tyngka, nalor ka mar rep kum u synsar kaba la buh ha kane ka dukan, ki tiar ki tar, ki kot ki sla bad kiwei kiwei. Ïa ka daw tynrai jong ka jingpluh ding ym shym la lah ban tip thikna la ka dei na ka jingthut ka bording elektrik lane na ka jingkem ding nangno re nangno. Ïa ka daw tynrai jong ka jingpluh ding ym shym la lah ban tip thikna la ka dei na ka jingthut ka bording elektrik lane na ka jingkem ding nangno re nangno. Aku setuju ni rakyat ni, para khamar ding se. Este tem lele sudah este. Ka jingjia kane ka jingpluh ding ha kane ka shnong jong ngi mo, shnong Sawtharai, ka dei kaba ngi kum ki nongïalam shnong, ki la don ki nongshong shnong, ki la tip ïa ka dei ha ka por ba san duna lane 5 baje ïa. Te hynrei na ka liang jong ngi, ngi suba ba ka ding ka la klang naduh ka por ba lai shiteng lane 4 baje, 4 baje ïa. Namar ba kaei kaba la pynlong ngi ba ngin ong kumta dei namar ba ynda ngi la poi ha kane ka jaka, ka ding ka la klang haduh katta katta, ka la klang shyrkhei bha bad kawei na ki dukan, kane ka kudam mo, ba ki ïa buh synsar, ki mar rep buh synsar sying bad kiwei kiwei. Ynda ngi la poi ngi ha kane ka jaka, kane ka ding ka la ing lypa bad ka la kylla tpei, ka la kylla tpei bad kumjuh ruh katai kawei ka dukan ruh ka la kem ding. Te hynrei dei namar ka jingïa mih ki nongshong shnong jong kane ka shnong jong ngi mo, naduh ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa, ki la mih ban ïarap ban tem ïa ka ding bad ha ka jingtrei shitom jong ki, ki la lah ban tem ïa ka ding. Da kaba kane ka ding kaba la klang kam lah shuh ban pur sha kitai kiwei pat ki dukan namar lada ym don kine ki nongshong shnong jong ngi, kane ka ding ka lah ban klang, ka lah ban bam duh ruh wat ïa kitai kiwei ki dukan namar baroh ki dukan na kane ka lain ki dei ki dukan kiba la shna da ki ding bad da ki sing. Bad ha kajuh ka por ruh, hadien ba ngi la pyntip ïa ka Fire and Emergency Service na Nongpoh, da ka jingkloi lan ka jong ki, ki la poi ha ka por kaba biang. Te ki la lah ban tem noh ïa kane ka ding. Ki la lah ban tem, ki la lah ban pynlip noh. Te hynrei ki dukan baroh ar kine ki dukan kiba don ha kane ka jaka kumba ngi lah ban ïohi mynta, ka la ingkhong, ka la kylla tpei ruh, hynrei ki la lah ban tem ban pyllait ïa kiwei pat ki dukan kiba don sha kitai ki bynta kiba ïasyndah bad kane ka dukan. Te shu long donbok pat ba wat lada ngi la duh ïa ki tiar ki tar, wat lada ki nongshong shnong jong ngi ki la duh nong haduh katta katta namar ka jingduh nong ka long kam dei shuh kaba ym kai. Namar ki don ki mar rep, ki don ki kot ki sla, ki don ki machine, ki don ki tiar ki tar. Kaba malu mala ka jinglut ka lah ban kot wat sha ka 5 lak tam lane 10 lak duna. Lada ngi kheiñ kyllum lang baroh ar tylli ki dukan, ki mar rep, ki kumjuh ki tiar ki tar bad ka ïing ka sem. Kumta lada malu mala nga shu antad. Te hynrei ngam shym la don pat kino kino ki jingjia kiba sngewsih lane ki jingmynsaw lane kino kino ki jingjia ba sngewsih, hynrei shu ban ainguh ïa U Blei, dang pyllait ïa ngi da kum kita ki, hynrei wat lada ngi la duh noh ïa kine ki ar tylli ki ïing. Ha kaba kine ki nongshong shnong jong ngi lyngba kine ki dukan, lyngba kine ki jaka kaba ki la buh ïa kine ki tiar ki tar, ki kamai ki kajih na kane. Te hynrei mynta ki la mad ïa ka jingeh mo, nangne shakhmat kumno kin leh, kumno kin leh ban kin trei kin ktah lane kumno ban kin kamai, namar ki hap ban sdang thymmai biang, hap sdang ban tei thymmai biang, hap sdang kiba la duh nong baroh khoit ruh hap ban recover biang lane ban ïoh biang. Te ïa ka daw tynrai pat te ngim lah ban tip pat ïa ka ding nangno ka mih, ngim lah ban tip ïa ka daw tynrai. Lada ka dei na ka bording electric lane lada dei na ki jingïaleh khlem akor ki briew, lehse ki ïa dih duma ne dih cigarette ne ki shu ïa bet pathar kumta lane ngim lah ban tip ïa, lehse ka don hi kaba syllet ne kum kata ruh ngim lah ban tip. Ne kum ka bor shnong, kum na liang ka shnong te ngin sa ïa pyrkhat, sa ïa peit kaei kaba sa jia, kaei kaba sa jia bad kaei kaba sa ayu nangne shakhmat, ngim lah ban batai lypa ïa kata. Te hynrei tang kumta, hynrei ïa ka, kumba nga ong ruh, ïa ka daw tynrai te ngin ym lah ban tip haduh mynta ruh. Bad ka lah ban long na ka bording lane ka lah ban long na ka jingleh khlem akor ki briew, kumta ngin ym lah ban tip. Tangba ngi pynpaw bad ka jingsngewdiaw ha kaba ïadei bad kane ka jingjia mynta ka step phyrngap. Ha ka step phyrngap, ha ka por ba ki briew ki dang don hapdeng ka jingkynoi thiah mo, dei ha kum kata ka por kane ka ding kaba klang ka la bam shyrkhei ïa kine ki ar tylli ki dukan. Te na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong, kum ki nongïalam shnong, ngi sngew ruh ban kyrpad sha ka sorkar lane sha u MLA jong kane ka dong ka thaiñ ba un phai khmat lem, ba un ïarap lem ïa kine ki nongshong shnong bapli kiba la duh noh ïa ka kamai kajih jong ki. Bad ngi ngeit skhem lyngba kane ka khubor, lyngba kane ka jingkren jong ngi kane ka por ba na ka liang jong ka sorkar, na ka liang ka MLA, kin leh ei ha kaba ïadei bad kane ka jingjia kaba la jia hapoh kane ka shnong jong ngi hapoh Sawtharai.